Kuble ye pi warok ki pralok ki wasnyau suk wo up ye ki khubor hau new channel ki khubor ki wakwa open snyau chapi to ki khubor wa thme yong ka thma ha Ukraine nin kasngi te ton sdangi che ki khubor ka khubor wa nangkong man ko kamni wada yo ye durwe pertu yong uchipai ka Russia wa ka kurim yong o ki wada ya kalam ne discourse chapang islike bor ye ki kentha Ukraine ha ka intercepted phone call Welcome waman katte da le ya ka investigation da ka Radio Free Europe na mo Radio Liberty kati ka kenthai ka wada tip pertui kam ka Olga da pha ko ya ukurim yong ka wada tip pertui kam uroman wo slide bor ye ki kentha Ukraine du nei bha ka thma haperdi ka Russia wa Ukraine dei wa ongkam ni mboy khana yanga iwon snya tho himi tang wa pan em kam da ki protection iwa mut pan em kam da ki condom te ka tu boy cha ka khubor wa ar man ko kamni wada chem yadang tam khande spa tali ki met yap yong ki civilian haki tha wa em sodong tawier ka capital Kiev bon na ki to ki wada cha siat da ong da ki pulit hakatu ka sngi tho ding ki pulit da ong cho ki le wada pteng u chem ye ki met yap man ka sngi ka khubor wali wan man ko kamni wa ka UN the record ko wacha tan yap hadu 6000 khandes pa phraphau arngut ki civilian nado wasdang kathma ha Ukraine tang wada ongko wa iwasakhiat yi I unang bon ye tele nagiti ki 6000 khandes pa phraphau arngut wacha tan yap haperdi ka arphau so tarik ubnai wa ar wakhat so tarik ubnai wa so chispa nruphau arngut to ki khna we de emle dang tam ar hajan rus pa san phau ngut ki civilian ki wada man so hakani kathma nei liang u president ka Ukraine u Zelensky da ong u wada em hadu le hajar ngut ki chipai ka Ukraine ki wada yap nadu wasdang kathma we da ong cho u le wada em kam wa chiphau hajar ngut ki wada manso we man iwa e wo ong wakat wan ngut ki wo im na kite u Zelensky da ong u le wada em haperdi khat khandi hajar hadu ar phau hajar ngut ki chipai ka Russia ki wada yap hakani kathma ka khubor waso wanto wada em de ki hajar ngut ki Serbian ki wada penman ye yalai pajba na Belgrade cha Russian embassy wo support ne karchan ya ka Russia we wo percha ya ka NATO hakani ka dur da yu ile wara plakat ki protester iwa em we dur u president ka Russia u Putin dei wa ya ka we le ya kalama ka Russia wa Serbia de te kbai ki ye I contain wa ong no NATO ki Serbian wa ki Russian man ki chipayu we ka Serbia mpu em u impose sanction ko ya ka Russia tang wada vote ko percha ya ka ha ka UN ka khubor wasan man ko kamni wada ben ya u prime minister ka United Kingdom na UK na ipsia cha Russia hadin wada line visit u ya ka Ukraine u president kari Ukraine da war ne pentip u chawaro kiri wa em hapo parthai wo man ki wa husiar we ki wa pankhre he yeto wa ipanem kam nuclear weapon u president ka Russia u Putin ya ka Russia mem u kor ejing im ki bro mto u tingi tang to uman I ki wa husiar we ki wa pankhre da ong u ha kisngi wada dep ki US CIA da pentip ki wa ye u Putin wo panem kam ye ki nuclear weapon ha Ukraine we kani man ko kawama bha nei bha la da jia upanem kam u Putin da ka nuclear weapon daw yap lut waro we daw poi chawakut iwamud ye kathma ba wali ustang ish nyaumande tang wachania isa hau blai kan rat don hi o hi wo tip ye ni waro we wo pen la ye I na kathma ba wali te du kini don hi khublai chibon ye chem wan I haki khubor wadawan